Baru ki Ophisar jong Sorkar jela ki hap unwan Trei no Naduh kesiningkong kata Naduh sauterik mentau benai kadba nak bentai grade C bat grade D Bthah bakan long tang lai pulai nak sispa. Sakawipat ka Bthah ka bangilai rai menne hapo ka review meeting kalong ba ya kine kinong Trei Sorkar ki officer baro jong ka state government batru jong ki public undertaking Naduh lasngi nengkong ki day banlik join Trei no ki officers ngakren ni ka level jong ki gazetted officers baro menta kabamut 100% ki officers level ki day ban report no sya laki jong ki office ki jong ki hakabe day pat bat ki staff ki bahap haka group C bat ka group D ka Sorkar kalarai bansya bakin lek Trei tang hadu lai po lai persen laki don sispa ngut kabamut lai po lai ngut ki day ban poi sya ka jing Trei bat ya kaning ilasanya au chief secretary rengkat bat kini ki officers ki ba pek ya ki tenat ki directorate ki ba per ba kin work out ya kani khnang ba kan long on rotational basis.